और Kapatisi TV. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Paidbah Shong jaga Shong Nongmynraw ke Shong ke Jingai tang kumba 6 kilometer naga Shong Risyang kata naga Surok ba nong ston mau Ïaid klama deka sok sat ke Bashirkei hakalit kawan ke kit ka ba mat khamtam hakapang ke shitom namar ke jingsni shba palat pot jang ke Surok haga jinet jurep ya ke Surok ringkat ki Paidbah Shong lembek dekot ke Federation of Khasi Jayantia and Garo People ke West Khasi Hills District Unit lalap ba ke Surok omtang bakalas new Henrik ab Jingma iki Paidbah Shong hakalet kawan namar bawat ki kali ki badan 4 wheel ru kelas selang banyak naga ka Surok khamtam hakapor liur badar ki kep bagi kali kelajan kela bat thong baji hasurok kalkum gejinga thu jang ki Paidbah ka Shong Nongmynraw ke ka Surok ke dek penyaso iki lain li Shong kata ke Shong Nongmynraw ka mau Ïaid ksar bat ke Shong maupun balakan antar baka jingjrong jang ka Surok shabrok light ligi Shong kedan kumbah 100 km AA bat barok lai Shong ki mat ke jing bat klapen pauru ke jing sngokia ka bakraw hlo ke jing sni shba palat jang ka Surok habagi Shong kaliru ki Tieng drekim banse namar banyak jaka Kjat ru kamlong show haka jingsem jengi ki long kemero ngisem stomba hakan kawan haka bayadai bat kane ka Surok namar labun snam kane ka Surok jengi ka long ka basnu bet kumne te ngila tholat ban tresnang ro habangi pet ya ka ne ka Surok ka ngimla shu ban tre namar kala jur palat ka jingsneu namar omtang si jaka hande kala bun jaka khantam nadu nang ni Nongmynraw ban lech ban poi syarisyang ka Surok ka sneu hadu kata-kata ka ba ab Jingma yangi te abang iya daka Kjat ru amdan jaka shu pa nginyat watang daka Kjat ru haba Shong kali ru kalong kumju tang ban Ïaid nang tu nang neru amdan jaka shu ban Ïaid ashu Ïaid la shu ko jaka tang ban lat naga jingyap ashu Ïaid namar bom ban se haba don ki jingket malu mala la ne don ki bapang basitom la shu Ïaid la ka Ïaid ki kaliru namar haka jing bomban se namar kinong pang haba ki Ïaid ka Kjat ru kam don jaka namar kakte ka jelew do kata-kata te ipai khmat shapi hikum ka sarkar pidai ban lai ya kane ka Shong ka jongi hakane ka than ka jongi khamtam ni kum kilong mi haba la jan poi kapor ban kha khunong te
ngisem jing lupa ngisem jing kuslai lupa namar ka ne ka surok ro kalong kumne pan Shong kali ro kamlong banekcha ro kamlong te angida ka jing ngauret ngi kerpada phi kum ka sarkar pan phai khmat mardono pan pes ngolam kane pan mahalam ya kane ka surok hakane ka Shnong ka jongi pat kadong kathan jongi ka bahap hakane ka Shnong Nongmynraw ke jing ut jing nam jongki nong Shnong ya halor kane ka surok kata kaban nar siang ban lecha kini ki light li Shnong kata Nongmynraw miksar mapon bat abapet jaket surok kala Indonesia bat nga kaparu na nagliang jongi pemkaseng FKGP anana Shnong Nongmynraw ro baka sarkar kan pej kan kmi ban ai kanu ka jingarap lor kan ka surok bat aba pej kini ki nong Shnong hang ne ban yaj nang ne na ban lej na kan ka surok la ijen jar sya bat aba pej kena skul ro haba ki lej skul ki yaj ka Kjat karena kajeng isang sod yaki batang teng ro klade kidon kipor baki kena skul ki haban phai byang saying nakadaw kajeng sniu plat ka surok te nakaliang jongi pungkaseng FGP harangkat kajeng trilang jong kini jong ka bor ka Shnong ni kwa baka sarkar kan pej bakan kmi bat kan le eno halor kan ka surok namar kala I jenjar syah du kata nga kumunong Shnong po kana ka Shnong Nongmynraw mo padartat bangi kana ka Shnong kana ka lenti bangi sa Ïaid jing jar ngi kum itra Shnong ki Shong hang ne ka long ba ha ka purlior but pur slap kum ne habadon kinong pang kinong stom hang ne ka Shnong na ka jing sneu pola jang ka surok ni habya ba ni habya kit ta ka bormet but artar ha kana ka lenti ka ba mangi kedai ka Shnong ka ba khamat ka ba ngi don hang ne nar siang ga jingai kumba arla ne la kilometer la chu antat pat sedin ka ba yasno lang bat kana ka Shnong jongi ki don la Shnong kumba la kren ne ki rurong ba khamat kumai sar ba kamapun ki ba yaj lang na kana surok te boro kine ki la Shnong haba ki sem ki jing jar ki jing sitam jing sipa ki sajaj barabor ban kit ban ba da ka bormet ban syera da ki sanchali dan ne ban kit da ta ka khokut kumba maong mangi sene kumut gede kata mangi sui kit ya ba perkane ka Shnong kumba alakren giru rong ba akhmat lapalat kane ka surok ka bala sneu ka bala ya de spa snem antat mo sentat ya kata kala tam ya ka spa snem kalong Shnong sene cha area ji dungi ba ni don ka jing hapo ka Shnong te nakaliang jonga kumnong Shnong hane ka Nongmynraw nga garpat jur ya ka sarkar ka basansar menta ka bapej bakmi menta sabha la dalong ka bala sabha ya rap lang yangi uduk urangli usito mo sipa hakane ka Shnong jongi khnang bang mangi nila ban yo kata ka jingsuk kumba yo lang kum ki we ki Shnong iba laj bha ki kali kumba kakit ka ba ru kesuk kisan subu menta kum ki marep ki mariang ru ladang irep kino ki jaj jingrep hang na Shnong sem jenjar no ka egadaw na marba kasniu polat kasrok te ngakarpat jur namta ki MLA bodon brom jongi badai nong pej nong khmi namta kanega dong berkathan jongi masoba la dalong ka bala phai khmat lem sengi namar ngidon menta habdang jing stom kejing jenjar pangimla syu bang wat bangin Ïaid da ka Kjat ru namar kejing sniu polat kanega lenti jongi Wat penleno yakni ka kabu ki sopti etho ki babha bat Shongdor nadu sa po hajar hadu hundriu po hajar tingka menta phila banyo hagador lai po hajar tingka ya ki sopti etho ba Shongdor hinyo po hajar seneng pinyo tang san po hajar tingka tang kata ka we ki sopti ka de ka we ki design tang na ka benta jongpi wan jit nok loi na molai moro bat na mot pran po no menta hau khandai saw lai hundriu san pra hinyo lai pra